Kubor ka Batesi TV. Lawan da Shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ki Borsenshar jongka West Khasi Hills District kila penbena ban ai Khusnam daga Pynkhalai Nusib ya ki Paidbah ki bala pendep ya ka jing ai Tika ha ka sin ka baar ha ka bala penlong ya ka jing Pynkhalai Nusib ha ka shipho Tarik ubnai nailar arajar arpuwei ha po ka office jong deputy commissioner lengba ka core computer ya ka bala penyai da uba mding do ubadai ueac jong ka nongston har rengkat ka jing don lang jong uba Aldrin Sindrem ubadai district information officer jong ka national information center ki nongtre na katana DPRO nongston lembat kilat pathai khubor jong ka West Khasi Hills District kila don hadu sangut ki nongjob hakani ka jing Pynkhalai Nusib ka bakenthop na baro sautli ki block kata ka mairang ka mauthat raisan ka nongston bat ka Mausen Road but yakini ki nongjob an sa penbena Paidbah do deputy commissioner jong ka West Khasi Hills District but an sa samru yiki Khusnam da ka songpisa ka bashipho hajar tingka marway ha ka khat santarik ubnai nailar arajar arpuway ka badairu ka sngi rakhi laitlo jong kari India na kito ki list ki bangiyo na kini ki na office jong DMHO te hangto ki ai ni block wise mo lagi jong di block te ni randomize gitu kembali randomize hub computer uno kerteng uba dan bak apa bami kerteng tu uno nongjok uwe na kawai ga block ngin pedmana khasan tarik ini kani ga independence day kini ga incentive no incentive pinda kenma bon ki scheme jong sarkar ki sai incentive yakini gilong kemi ki wan kha sumar sepa ki hospital ro dia atau incentive no gabai kali nanta pada ka menakani ka sarkar kala announce hero ya gitu ki sinong ki bala achieve ya ka 100% coverage kin ai scheme samsam lak koi sinong te kat ba ya kani pada ka yakini individual pada ngi suile himangi tang para officer ni sia pelang para meni ni ai ki sifo bajar tiga dia kata kin mau ne por harajar khat reo ka sarkar kala ai ka to ka clean and green village ya ki snang ki ba sumar kho snang athau ka ai hado khat sanlak tingka ban le ki development ki snang ki ba sumar kho mo te manta ada ki snang ki ba sumar ya ka kai ka khia kinyo ya kata ba Khusnam lada thong gamot ai barakhak lada ai barakhak long wa thong ren keni gari tam ka lucky draw tam uba bhag nasib